Bagan ni kejuk start kadon kalat ya kitu ki shijur ki bomla ban yok khun da ka ba penan kam da ki we kilat ka ba ki khot ka in vitro fertilization center ni ki test tube baby. Kadau kala ban dei baka Kynthei kamla ban pun ni ba Symbai Shynrang umlong bat menta ki la ban net ka seeds of innocence center ka badan ha super care shilong bakin yok khun da ka ba shu Shim yo Symbai jong ki shijur. Ka seeds of innocence ka ba na Guwahati ringkat ka super care hospital shilong. Kalau plia ke center mendak sengi dak Dr. Amy Saka Sumer kabadai ke consultant of G and Gyno Supercare hakajin lang Raj bat kiwei na ke seeds of innocence. Ke Dr. Amy Saka kalau ong bagan ni ke center ke balapli ha Supercare kan dei tang kajin yarap ya kitu ki shijur ki bom yok khun. Kan yarap hak bakim dan kam ban let shadu Guwahati bat kila ban yok lut ya kajin batai tang ha Supercare. Ke Dr. Amy Saka kalau ong bagan ni ke vitro fertilization center ni ki test tube baby kiladon ke leng bat hasilong ladon ka tu ka netali bat ka jingjop ban pen Armet kalong ka ba ai mensiam ka Dr. Amy Saka kalau ong bagan ni ke IVF ki hab ban yat kat kum kaan hak ba omla ban Shim Symbai ni ki wei lait no na ki shijur hendai ladon ki jingja haba Symbai umlong no Shynrang ni kamlong na ka Kynthei ki don ki bale na ki wei ki ba ai sngo bha ni ki dana. Kalau ya thu baka jingdon ki bomla ban pun ne Armet bat ki babun ki le deka IVF kalau ong banaman ki ship hongut ka wei kan dan bet ka badan kam ya kan ka IVF ki bala ban le ya kan ni ka Kynthei ka de ban long om palat ya ka saupusan snem bon bha kini ke IVF because menta em kat kum kat treatment jingi every day also haka OPD jingi la dangi pe ye ki brio ru em iwei nak ship ho kin dan beki couple ki ba mla ban conceive dala dia la ni ki badan kam ya ka IVF and kita ki ba na po me kharia ru em la dangi shim kelum em ki bon bha ki brio ki ba la le da kan ka IVF and ki ba long successful ki ba wan pai yang shingi ngam ong ya ka seed of innocence re na ki we ki ba li kum ba ong ki we ki jaka state different state re ki bon ki ba wan pai and ki ba long successful ki IVF center ni ki don barok we ke India hapo Guwahati ki bon kini ki center menta and hapo Shillong lo ki don few centers bakila open mo te ki ka success rate kalong kumta ka depends namar ki don ki brio em ki bani pha lam ta IVF lang nila da treat rupa syare ki dawai la kimla ban conceive la ne ban pun de ki dawai la ki don kam hadu tau put ba ki don kam ban le kan ni ka IVF la ne kambangi leman watch on ka test tube baby mo la do ki pon man shot on ka test tube baby te la da poi hadu tau put ngin haban refer ki na mata kan ni ka IVF an ngila yo i na man gila bon ki nong pang bangi pha nang ni ro em ka success rate jong kan ni ka seed of innocence IVF center is very good kalong very high kan ka success rate they because of that reason takadang ni ruhi ngila long tied up but kini na po Guwahati and ki kanika seed of innocence day ka bala long popular all over India kamdai tang hapo Guwahati hendai ka bala long popular kanika center all over India and we are like grateful bagi wan hang ni po hospital ji ban sedang ni kan ni mo kamlong kum tamo kini ki IVF center la ni kilong very nama kaya kat kum kalo so tu kadon kalo namanta kini ru ka an ka bagi ong namanta kini ki IVF center which they have to follow so they are very strict kilong very strict kam mut ba la da fili le ban alle IVF em kin shim lek Symbai ni ki brio pan ka ba kong san ka baron kam ka dei naki nong pang hi nalade hi henrei ki don ki kies kum kita ru em selada kimlong ki Symbai na kalyang jong Shynrang la ner kamlong ka Symbai na kalyang Kynthei ki don kita ki kies ru ki ong ki donors kilong kumbangi mentada ice na ni don kam di donors ban eye blood transfusion that the same thing lada shubu hakal yang couple ki ba bamla ban conceive na ma ba kimlong ki Symbai jong Shynrang kamlong ban ong ba delele IVF kin le be do jong Shynrang ya kata ki haban news ki donors ya kata pre kala de kowe henry ban ong ba larakat ba dang la hi ki couple lagi shijur lada lang la hi ban Shim no Symbai jong Shynrang ma kan thai te ki haban follow ban ki haban Shim be do jong ki mo kim ju ra kam mix an kadon ka an lam ta kini ro mo ki bon bha kini ki IVF because menta em kat kum kat treatment jingi every day also haka OPD jingi la dangi pe ye ki brio ro em iwei nak ship ho kin dan be ki couple ki ba mla ban conceive dala dia la ni ki baran kam ya IVF
and kita kiba napok mekharia ru em ladang Shim kelum em kibun bah kibriu kiba la le dah ni ka IVF and kiba along successful kiba lawan pai yang Shimi ngam ong ya ka seed of innocence re kiwe kiba la kum ong pish kiwe ki jaka state different state re kibun kiba lawan pai and kiba along successful kadau mo ba kibriu kim la ban kan seed kala ban de na kaliang Shynrang ru kala ban de na kaliang Kynthei ru nang ta kibun ha kidau balai ba kim la ban kan seed de kalis ka bajrong tang balong ni kum ki doctors pe ni test bet ya ka ban lap ya ka daw na bala ngila ban treat ya ka daw ngila ban treat mo an mo kadon ka an kat kum ka government of India em kadon ka an ba kimla ban le palat I think ya Jakarta ka pasal pusan senam yes 45 years no Jakarta ka pasal pusan senam la ki cross ya kata em kimla show long ya ki Kynthei kan ban kan si mam la ban ong ba ya ki bala san thong riu phau ro bin chu le mo te kadon da ka rule ta ka da bo ong ba ki ni berbuat ki follow ya ka jong ka government